Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union Langkenma Area Unit mendakasi kasyitarik unai luar arhaja apusan hapo kajingan usamla Rockefeller Dakar u General Secretary usamla Michael Dengan u Vice President usamla Shanbor Marwen u Finance Secretary Ringkat Kidkhot kilalet ban kendang na phangi ki barjela kibatrei hapo ki coke factory kibadon hakathan Nongdri Southwest Khasi Hills District bad penher kerat ya ki bamdan ni ki kot kisla ki babiang usamla Rockefeller Dakar haba kren chekila pathai kubor uloong bakajing tmu jong kaseng ban kendra yakini ki coke factory kalong komshi benta ban khangla dekajing yo wan room kerthep ki barjela shakini ki than bad kabakham kongsan kalong ban yo petngor ba yo kidan kinong Bangladesh ki bawan ri etengen bad wan trei hakini ki factory ki bala ban wan ra jingma ya ga dong kathan kumbalaja hakini ki khendiat banai baladep ha kabala don ka jing thombor jong ka kenhuan pentriam na Bangladesh ya ki shnong khapo jong ka Southwest Khasi Hills District ha kani ka jing let khanra ka seng kamshum na lap ya kini kinong Bangladesh hendri ki lap ya ki babun ngot ki barjela ki bawan banyalam ringka di ki lok bat ki khon ki kti ki bambyang ya ki kot kisla bat ka seng kala be krat bat pen phaino iki shaka jaka ka bakiwan में तो लेबरेशन है लेकिन खबरस्त नहीं ऑनलाइन कर दिया ये तो लेबर भी नहीं कुछ भी नहीं आपका बीवी वो मुन्नप का मुन्नप बोलो तो मुन्ना भाई जी एप्लीकेशन ग्रीन है एप्लीकेशन नहीं रंगा पानी kini kilebo ki baterai ne po factory yakini ngilap ba kum ka jing jurut jing kasai ngilap ba kini ki bombyang ki kot kisa ki joki te ya kamantai kini ki bombyang ko kasla ni haban pha biang no ki sisno takata ka biang कोया फर्स्ट में आपका करो अच्छा से जिसका जो भैया इधर बोलो जो नहीं हुआ इधर आओ जाओ उधर चल चल चलो ला जो हो गया सच में सच जो आदमी इधर है सच में मान लीजिए ini biang gini biang lebur kat biang abang normal baru आ रहे हैं hindi lupa aja hakne ka jinglik khra ba kesan jongi kum ka khot jong ke isu hakni ki factory ki ha haki artli ki factory bat ngi lalap ki don sibun ki kini ki barjela ki wantre ni ki don ki bombeng ni ki kot kisla bat hagne por ngi lapan phaino eki ban ki lek phaino sisnong bat ngidang don ru bangin salek ban lek sakoi pat ka kadang don ki kok factory ban ngi nang sabteng pat haka hakoi ka singi bangin lek kajing temu jongi bangi lek khra ya kini ki barjela ki badon hini ki factory namar ngila yo sohi ba hakini factory ki bun hiki ki khar muslim ki batre kini bat ngi kawai kadon kajing ma ba lese ko bangi ja hakini ki than ki dong ki jongi ba hakini ki khindiat singi ba kadon kajing yo kem ki khar Bangladesh ki ba wanmi ki wan kiu na stage khar Bangla bale se kini ki don kajing ma ya kini kadong than ka jongi bat kadega kata ka dongrim bangi kup ka kesu jo kalang kepalang kama area ini ngimi chakmat bangin lek khra ya kini ki kuk factory ba kini ka jaka jongi karlong ka basingan bat bangin pentikna ba kini ki jaka hani ki kuk factory ba kinumdai bandon ki khar Bangladesh ki ba mi na Assam ne ki ba wan kiu ne si sepo Bangladesh